Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka sngi nga wanrah ka jinghikai sha phi, nga la buh kyrteng ka briew kaba stad baroh ka tei ïa la ka ïing, hynrei kaba bieit ka lied noh ïa ka da la ki jong ki kti. Nga la pynshong nongrim na ki Proverb ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba nyngkong. Te phi ki paralok ki jong nga baroh kiba don ha kane ka YouTube channel ka jong nga, te nga kyrpad ïa phi baroh, lehse na pdeng jong phi phi la ju share ïa ka video ka jong nga. Te hynrei ïoh lehse dang don katto katne ki contact number ki jong phi kiba phim pat ju share mynno mynno. Nga kwah phin share lem ïa kane ka video. Bad lada don na pdeng jong phi kiba dang wan thymmai ha kane ka YouTube channel ka jong nga, nga kwah phin share lem ïa kane ka video sha kita ki longïing ki longsem ki paralok ki jong phi, namar kane ka khubor ka long kaba donkam haduh katta katta. Namar bun ki rympei Khristan ki jot ki pra, dei namar ba kim tip ïa ka lynti. Te hynrei nga ainguh ïa U Blei ba u la wanrah pat ïa kane ka khubor lyngba jong nga, ba nga ngeit kane ka khubor lada phi long hi kiba la kloi ban pyntreikam ïa kane ka khubor, kaba mut ba yn sa tei pat ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Lehse ka longïing ka longsem ka jong phi ka don hapdeng ka jingpait ka jingpra. Hynrei ynda phi la sngap ïa kane ka khubor bad ynda phi la leh ïa kata, nga don ïa kata ka jingngeit ba yn sa tei pat ïa ka longïing ka jong phi. Namar ïa ka longïing ka jong nga ruh, ka longïing ka jong ngi, kaba mynno mynno ka long kaba jot kaba pra, kaba tang ka jingïamai, ka jingïania, ka jingïatymsih, ka jingïatymsang, ka long kum ka dujok. Te hynrei haba nga la pyntreikam ïa kane ka ktien ka jong U Blei, haba U Blei u la kren ïa nga, ynda haba nga la wad ïa u, nga la shem ïa u, te ka la wan pat kata ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem ka jong nga, ka la tei pat ïa ka longïing ka longsem ka kmie ka jong nga, dei naduh ba nga la pyntreikam ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka la kren ha nga. Bad dei namar kata ka daw ngam kwah ban pynlehnoh ei ïa kaei kaba U Blei u la ai ha nga. Nga kwah ruh ba ngan ai lem sha phi khnang ba kan wanrah ka jingkyrkhu ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Te baroh hi phi kwah ban long ki briew kiba stad. Te wat nym sngewthuh bakla ban ong ba ka briew kaba stad ka dei tang kaba la pule, hynrei kane ka jingstad kaba ngin ïakren ha kane ka sngi ka dei ka jingstad kaba kynja mynsiem, kaba ym lah ban ïoh da kaba phi leit pule sha ki skul. Hynrei kane ka jingstad ka dei kaba wan na ka khet ka jong U Blei. Te kumno phin ïoh ïa kane ka jingstad? Ngin ïaid beit sha ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit Proverb ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 10, ka ktien jong U Blei ka ong kumno: Ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ka jingsdang ka jingstad, bad ka jingtip ïa U Bakhuid ka long ka jingshemphang. Ka jingtip ïa U Bakhuid ka long ka jingshemphang. Lada phi long ka briew kaba pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, phi tip ïa ka jinglong ka jong U Blei, kaba mut phi ïoh ïa ka jingshemphang. Bad lada phi long ka briew kaba sheptieng ïa U Blei, kata ka dei ka jingsdang jong ka jingstad. Dei namar kata ka daw phi hap ban long ka briew kaba sheptieng ïa U Blei. Haba ong sheptieng, kaba mut ba ym dei ba sheptieng kumba sheptieng ïa ki briew kiba sniew. Hynrei phi dei ban sheptieng da kata ka jingïeit, ka jingsheptieng kaba sheptieng burom. Kata keiñ ka dei ka jingsheptieng kaba phi donkam ban sheptieng ïa U Blei. Ngan ai example mynta, lada phi ïeit ïa u lok jong phi, bad haba u ong ïa phi ïa kano kano, phi kohnguh, namar balei? Phi kwah ban pynsngewbha ïa u. Te ka long kumta hi ba ngin sheptieng ïa U Blei, kaba mut ba ïa kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei, ïa kata ngin leh. Bad haba ngin leh ïa kata, ka mut ngi sheptieng keiñ ïa U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi, ka ong wat pynlut sbai ïa ki bym long kpu. Kaba mut wat ïa u kwai ruh phim dei ban bam. Ïa ki cigarette, ïa ki jingdih kiba sniew, ki khaini, kiei kiei, ïa kito baroh phim dei ban bam, namar ba u kwai la um dei uba sniew haduh katta katta, hynrei um wanrah pat ïa ka jingstad. Te ki briew hi kiba dang bam ïa u kwai kim lah ban tei ka longïing ka longsem. Namar ki jingduwai ki jong phi kin ym long kiba kiew stet ha khmat jong U Blei. Te ki briew kiba stad ka mut ki da peit bha, kiba rit barit kiba don ha ka ktien ka jong U Blei, kaba ka ktien ka jong U Blei ka khang, ka mut ki phikir bha ïa kata. Bad haba ki phikir ïa kata, ka wanrah ïa ka jingjop, ka wanrah ïa ka jingtei ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Te dei namar kata ka daw nga kyntu ïa phi ba phin long ki briew kiba ïit bha, ha kiba rit barit ruh wat nym thok. Namar teng teng ki briew ki pyrkhat ki ong ba ym lei lei tang ki jingthok kiba heh ba heh ki long kiba sniew, hynrei kine ki jingthok malu mala kim ju lei lei. Te hynrei em, kam dei kumta. Ngi hap ban ïit bha namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kaba em te em, bad kaba hooid te hooid. Kaba em te em, kaba hooid te hooid, kaba mut i jingthok barit barit phi hap ban kiar. Ngan ai example mynta, shait ong bha ki briew ba kine ki briew kiba shong dukan, ki briew kiba shong dukan ki dei ki briew kiba thok bha. Te hynrei wat ai kein ïa phi ba phin long kumta. La phi shong dukan ma kane ruh wat nym thok. Nga ruh nga dei ka briew kaba shong dukan hynrei ngam ju thok haba ka dei ka por kaba khriat. Ki khyllung ki wan ha dukan jong nga bad ki kmie, ki kmie ki la khapbrip khmat ïa nga, ki ong, ong thok bym don ice cream. Te hynrei nga ong em phi, ngam lah ba ngan thok namar ïoh u sngewsih U Trai jong nga, ïoh ka sap ei lut ka jingduwai ka jong nga kaba nga duwai baroh shi sngi. Te nga ïathuh hok beit ïa i khyllung, nga ong ba don u ice cream tangba ngan ym ai namar ba khriat palat. Te i khyllung ruh i hun noh, im pan jubor re. Te teng teng kumto ki wan ki briew ki bym bam doh, ki ong don momo jhur. Te nga pat nga ong don hi u momo jhur, hynrei nga ïa u momo, wat lada nga shet ma kane u momo jhur ruh nga ju leh kumno, nga ju khleh da ka um kaba la sdieh, ka um phniang kaba nga la sdieh doh kumto ba un kham bang uto u momo. Te hynrei ngam ju nud ban thok ban ong ba u dei u momo jhur. Nga ju ïathuh hok ba ka um phniang nga la pyndonkam da kaba tam sdieh doh. Te kumta kito ki briew ruh kim treh ban bam. Te lada nga shukor beit kito ki briew kin bam beit, kaba mut ngan ym long ka briew kaba stad. Namar balei? Namar ba ngam ïit bniah ïa kiei kiei kiba bha. Te namar ba nga thok. Te phi hap ban ïit bha ki jingthok kiba rit barit, nga kwah ban ong ïa phi, ki khang noh ïa ki jingkyrkhu. Phin ym lah ban long kata ka briew kaba tei ïa ka longïing longsem namar ïa kawei pa kawei ka jingduwai kaba phi duwai kan ym kiew sha bneng lada phim don ïa ka jingsheptieng ïa U Blei. Te phi dei ban long ka briew kaba pynmlien ban kren ïa ka jingshisha. Namar ka jingshisha ka wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka longïing ka longsem ka jong phi, namar dei tang ka briew kaba sheptieng ïa U Trai ka ïoh ïa ka jingstad ba ka tip ïa ka lynti kumno ban tei ïa ka longïing longsem. Namar ban tei ïa ka longïing ka longsem kam dei ha ka kti ka jong ngi, hynrei ka dei ha ka kti ka jong U Blei. Bad haba ngi wad kiba rit barit ba ngin pynsngewbha ïa U Blei ha kiba rit ha kiba khraw, namar U Blei u ong lada ha iba rit ngam lah ban shaniah, kumno te ha kaba khraw U Blei u lah ban shaniah ïa ngi. Kumta ha kiba rit barit ngi hap ban long kiba U Blei u lah ban shaniah, kaba mut U Blei pat u wan ban tei ïa ka longïing ka longsem ka jong ngi. Te dei namar kata ka daw ïoh don na pdeng jong phi kiba ka ïing ka sem jong phi ka jot ka pra, hynrei naduh mynta ka sngi phi pynmlien ha kiba rit barit ruh ba phin ym thok. Teng teng ki briew ki peit ïa nga ki rkhie ki ong ba kane ka briew te ka la bieit imat. Te hynrei ha khmat jong ki briew nga long shisha kaba bieit, hynrei ha khmat jong U Blei nga long kaba stad bad ka wanrah pat ïa ka jingkyrkhu. Bad hadien ynda ki ïohi pat ba kaei kaei kaba nga leh ka wanrah ïa ka jingkyrkhu, ka pynlong pat ïa ki ruh ba kin bud lang ïa kata ka nuksa kaba nga la ïaid. Teng teng wat kiba la ïeng hapoh pulpit ruh ki dang thok, te nga ju ong kam bha ïa phi ba phin thok. Namar ba lada ngi kiba la ïeng ha pulpit lada ngi thok, kumno ngin long nuksa ïa kiwei pat. Te dei namar kata ka daw wat ju pynmlien ban thok, i jingthok barit barit wat ju thok. Bun sien ki briew ki thok, ki nongshong dukan ha ïew. Bun sien haba ka kait ka dei napoh Nongpoh, da ki kylli ki briew kane ka dei ka kait Smit, ong hooid ka dei ka kait Smit. Balei ba tieng ïoh kito ki briew kim thied shuh. Te hynrei kim tip pat ba ki la pynsngewsih ïa U Blei, hynrei ïa U Blei kim don ïa kata ka mynsiem jong ka jingsheptieng. Hynrei nga ong ïa phi wat nym long kumta, wat nym sheptieng ïoh phim lah die shuh, lada phi kren ïa ka jingshisha phin lah die shuh shuh. Ha dukan jong nga U Blei u kyrkhu bha namar balei, namar ki briew ki ïoh ïa ka jingshaniah namar ba ki tip ïa nga ba ngam ju thok. Para ki hynmen ki jong nga ki tip, ki customer ki jong nga ki tip bha ïa ka jinglong ka jong nga bad ki shaniah. Te ai ba phi phin long ka briew kaba U Blei u lah ban shaniah. Lada U Blei u shaniah ïa phi, kaba mut un kyrkhu ïa phi. Ïa kaei kaei kaba phi pan na U Blei, U Blei un ïoh ban ai beit ïa phi ha ka jingim ka jong phi. Namar kata ka daw long phi kata ka briew kaba kumno, kaba sheptieng ban thok. Te ha kawei ka sngi nga kwah ban ïathuh ïa kane ka jingïathuhkhana, namar kane ka jingïathuhkhana ka long kaba donkam haduh katta katta. Te shisien hi ba la long kmie ka la don hi kata ka jingkhuslai na ka bynta ki khun, haba ki khun ki la samla. Te nga ruh nga la sdang ban khuslai na bynta ka khun ka jong nga, namar ka khun ka jong nga ka la samla. Te kaei kaba jia, haba nga dang bam ja ha kata ka sngi, ka la wan kata ka sur bad ka la ong, pha khuslai na ka bynta ka khun ka jong pha? Nga ruh nga ong, hooid Trai, nga khuslai namar ba ka khun jong nga ka la samla mynta, nga khuslai. Te U Blei u la ong ïa nga ba ha kata ka jingïohsngew ka jong nga ïa kata ka sur, la ong ba wat ym khuslai shuh naduh mynta. Lada pha kwah ba ka khun ka jong pha kan long kaba kohnguh ïa pha, kaba pynsngewbha ïa pha, te ma pha pha dei ban pynsngewbha ïa nga. Lada pha pynsngewbha ïa nga, automatic ka khun jong pha kan sa pynsngewbha ïa pha. Te nga sa sngewthuh nga ong pleng lada ngi kum ki kmie ki kpa, lada ngim lah ban ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, lada ngim kohnguh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai, kaba ki khun pat ngi kwah ba kin kohnguh, hynrei kin ym kohnguh. Lait noh sa tang da dei kito ki khun kiba wad Blei hi, te kata ka ïaid da kawei. Hynrei kito ki khun hi kiba satar, kito ki khun hi kibym treh ban ïaid ha ka lynti kaba dei, ka mut kaba eh bha. Kaba eh bha ïa phi ba phin pynkohnguh ïa ki lada phim kohnguh ïa lade. Kumta lada phi kwah ba ki khun jong phi kin kohnguh ïa phi, phi hap long shuwa ma phi kaba kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei bad kaei kaba phi shem ha ka ktien ka jong U Blei, leh ïa kata, U Blei ruh un leh ei ei na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi, un tei pat ïa ki khun ki jong phi kiba la jot kiba la pra tang namar jong phi. Te kumba nga la ong ïa phi ba wat nym thok. Te lehse phi ong ba yn leh kumno Trai, ba ka kam ka jong nga ka dei ka kam kaba nga hap beit ban thok. Te lada phi ïoh kum kata ka kam kaba phi hap beit ban thok, phi hap ban duwai sha U Blei, phi hap ban ong, A Blei, ka kam ka jong nga kaba nga hap beit ban thok, lada ym thok ym long. Te phi hap ban ïathuh sha U Blei ban pan noh na U Blei da kawei pat ka kam. Nga ngeit U Blei un ai phi da kawei ka kam. Namar kano kano ka kam ka bym long hi ka jingkyrkhu ïa phi kum kata ka kam bha ban nai trei hi ruh. Te hynrei katba phim pat ïoh ïa kata ka kam kaba dei biang, trei la ka trei ym lei lei, te hynrei ha kajuh ka por pan bor na U Blei, duwai ha U Blei ba U Blei un ai ïa phi da kawei pat ka kam kaba phi lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Kan myntoi aïu? Ka ktien ka jong U Blei ka ong kan myntoi aïu lada phi ïoh lut ïa ka pyrthei baroh kawei phi duh noh ïa U Blei. Namar kata phi ïoh kata ka kam ka ïoh pisa pok pok, hynrei phi hap ban pynsngewsih ïa U Blei, kan myntoi aïu kum kata ka kam. Namar kata pan na U Blei da ka kam kaba best, kaba lah ban pynsngewbha ïa U Blei, te trei kein ïa kata ka kam. Ha ki dukan ki hynmen ki para ki jong ngi, ngim ju die ïa kito ki, ïa ki kwai ruh ngim ju die, ïa ki cigarette, kito ki gutkha, kito baroh khoit, kito ki jingbam ki bym tei ngim ju die, hynrei U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa ka dukan ki hynmen ki para ki jong nga baroh khoit ha ka dukan. Ngi ïa bun dukan ma ngi, ha ïing jong ngi ngi ïa don dukan. Don saw tylli ki dukan hangne hapoh shnong ngi ïa buh, hynrei ngim ju buh ki kwai, ngim ju buh ki cigarette, ngim ju buh ki gutkha. Ba lada don na pdeng jong phi, ïoh lehse phi dei kiba die kwai dong ne kiba die cigarette ei ei, duwai ha U Blei ba U Blei un ai pat ïa phi da kawei pat ka kam, khnang ba kan wanrah ka jingkyrkhu ïa phi. Long kiba sheptieng. Lada ngi sheptieng ban bam, sheptieng ruh ban die. Te ka mut kan wanrah ka jingkyrkhu ïa phi. Te katba phim pat ïoh, duwai ha U Blei. Nga don ïa ka jingngeit, lada phi don hi ka jingthrang, te ka mut phin sa ïoh hi da ka kam kaba biang. Te ngin ïa peit shuh shuh pat aïu ka Bible ka ong. Ngin ïa peit ïa kane ka Proverb ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 12, ngin ïa peit kane ka kynthei kaba bieit. Proverb 11 ka dkhot kaba 22. 11:22, Proverb. Ka ong kumno, ka ong kum ka jingdeng ksiar ha khmut ka sniang, kumta long ka kynthei bhabriew kaba khlem jingpyrkhat. Wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin long kum kane ka sniang, kaba ong kumno, kum ka jingdeng ksiar ha ka khmut ka sniang, kumta long ka kynthei bhabriew kaba khlem jingpyrkhat. Kaba mut lada ka briew kam don ne ka jingshemphang, lada ka briew kam don ne ka jingpyrkhat, kaba mut ba ka myntoi la ka bhabriew makna ruh ka long kum ka sniang. Kaba mut ba ïa ka sniang lada phi pynkieng makna da ka ksiar ruh kam don dur bhabriew ei ei ruh em. Te ka kynthei hi ka bym don jingshemphang, kaba mut ka kynthei ka bym tip ïa U Blei, ka kynthei ka bym sheptieng ïa U Blei. Te ka kynthei ka bym sheptieng ïa U Blei, ka mut ha khmat jong U Blei kam don dur bhabriew. Bad ha khmat ki briew ruh kam don dur bhabriew. Hynrei lait noh sa tang para ba ïa long kumto hi, kin ïa itynnad. Te hynrei ka jaka jong ki kan long ka jaka kaba iwtung kum ka jaka kaba ka shong ka sniang. Te hynrei wat ai kein ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba kum kita, kiba long kum ka sniang. Bym don jingitynnad, bym don jingbhabriew. Hada U Blei u la ai la ïa phi ka dur kaba bhabriew, plus nangta phi bha sa ka jinglong, ka mut phi la nang ïoh double jingbhabriew. Te ai kein ba phin long ka kynthei kaba shemphang, kaba tip ïa U Blei, kaba wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Te ngin ïa peit shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa peit Proverb kane ka lynnong kaba 12, kane ka dkhot kaba 4, ka ong, ka briew kaba shida ka long ka pansngiat ïa la u tnga. Ka briew kaba shida ka long ka pansngiat ïa la u tnga. Kaba mut ka briew kaba shida ka pyndon burom ïa la u tnga. Namar ka briew kaba shida kam ju burom tang ïa u lok jong ka. Nalor ba ka burom ïa u lok jong ka, ka burom ruh ïa u thaw kiaw bad kumjuh ïa ki hep ki kong, ki paralok ki jong u ruh. Te kumta ki bahaïing ki bahasem ruh ki ïaroh ïa ka. Bad u lok ruh u kmen, ki paralok ruh ki ong ani best, me ïoh da ka briew kaba best, kaba bha, ka mut ka khlieh u lok jong kata ka briew, ka mut kan ym don jinglehrain, hynrei barabor kan long ka pansngiat. Ka kynthei kaba shida, wat lada ka ïoh makna ka kiaw lane u kthaw ba sniew ruh, ki het ki kong kiba sniew, hynrei kam ju thew. Ka leh bha beit, ka burom beit. Ba ha ka ïa kaba biang pat kito ki bahaïing ki bahasem kan don ka jingktah, kin ong kumno ngi leh sniew beit ïa kane ka briew na kawei ka por sha kawei ka por, hynrei kane ka briew pat ka leh bha beit ïa ngi. Bad ha kawei ka por kan sa pynkylla ïa ka jingmut ka jong ki na kaba ki isih ïa ka, bad kan poi pat ka por ba kin sa ïeit ïa ka, bad ym tang kata, kan sa poi ruh ka por ba kine ki briew ruh kin sa long lang kata kita kiba stad, kiba sheptieng ïa U Blei tang namar ba phi long ka briew kaba bha. Namar kata ai phin long ka briew kaba bha, kaba shida. Ym kata ka briew kaba bieit kaba ong kumno, hynrei kaba pynlehraiñ ka long ka jingpyut ha ki shyieng jong u. Ka mut ka kynthei kaba pynlehraiñ, ka mut ka long ka jingpyut ïa ki shyieng jong u. Ka mut ka jingpyut, haba la pyut ka shyieng um lah ban ïaid. Ka mut ka kynthei hi kaba pynlehraiñ ïa la u jong u tnga, u tnga u shem jingeh bha ba un ïaid ha kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw wat nym long phi ki kynthei kiba bieit, long kiba stad, long kiba shida, kiba burom ym tang ïa u, hynrei ïa ka sem ka jong u ruh phin burom, khnang ba kan wanrah ïa ka pansngiat ïa u tnga jong phi. Kata kan kane ka briew kaba bha. Amen. Te ngin ïa peit shuh shuh ïa kane ka briew kaba bieit, ngin ïa peit Nongbishar ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 5. Nongbishar, Nongbishar Nongbishar ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 5. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong, ki daloi ki Philistia te ki la ïa wan kiew sha ka, bad ki la ïa ong ha ka, to ïa pah ïa u, bad to khmih haei ka bor bah jong u ka shong, bad da kumno ka lad ngi lah ban jop ïa u, ba ngi lah ban khum ïa u bad pynshitom ïa u, bad ngin ai de ha pha uwei uwei na ngi 1100 ki sbai rupa. Ngi i hangne ba ka Delila ka long ka briew kaba bieit. Ka dei ka briew kaba bieit, dei namar kata ka daw ba ka la die ïa la u jong u tnga tang namar ka pisa. Tang namar ka pisa ka la die ïa la u jong u tnga. Te bun ki kynthei ki long kumta, hynrei phi wat nym long kumta. Ki bun ki kynthei nga la ïohi tang ba ki ïohi ïa ki lok ki jor ki jong ki kiba ïoh bha ka spah ka phew, ki sdang ban demand. Bad uto u lok ruh namar ba ïeit palat ïa kato ka lok u leh kumno, namar ba synshar ka jingïeit, u sdang ban khaïi da u drug, u sdang ban leit tuh ruh. Nga la ïohi da la ka jong ka khmat ïa kata ha ka por ba nga dang kham samla ma nga. Te hynrei ka long kaei kaei kaba bakla. Phi wat nym long kein kum kita ki kynthei kiba die tad dor ïa la u jong u lok ha ka kti jong u Soitan. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, Isaïah ka lynnong kaba 50 ka dkhot kaba nyngkong, ba ki la die noh ïa lade ha ka pop. Te phi wat nym long kein kata ka kynthei kaba die ïa la u jong u tnga ha ka kti jong u Soitan, namar phin da tip ïa kane kawei, lada phi die ïa u lok ha ka kti jong u Soitan, ha kajuh ka por phi la die ruh ïa lade ha ka kti jong u Soitan. Namar kata hun ha kaei kaba U Blei u la kyrkhu ïa u lok jong phi. Lada phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa u lok jong phi, pynsngewbha ïa lade ha U Trai, te un ai ka jingkwah ka dohnud ka jong phi. Ka mut U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi da kaba U Blei un kyrkhu ïa u lok jong phi na ka bynta ka jong phi. Hynrei lada phi long kita ki kynthei kiba demand, phi pynleh pop ïa u lok jong phi, kaba mut phi long ka kynthei kaba bieit. Nalor ba phi pynjot ïa u lok la jong bad ïa lade ruh phi jot. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Namar teng teng ki briew kim tip. Ka Delila haba ka la pynjot ïa u lok jong ka, ka la pynjot ruh ïa lade. Ha ka por ba ki la ïaleh tamasa ha kato ka ïing Pakidulan, u Samson u la ïap hangto bad kito ki briew baroh kiba don hangto, bad ha kajuh ka por ka Delila ruh ka la ïap lang hangto. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ngin ïa peit Ephesus ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 28, ka ong kumta, kein ka dei ïa ki shynrang ban ïeit ïa ki tnga jong ki kumba ïa ka met jong ki hi. Jar uba ïeit ïa la ka jong ka tnga u ïeit ïa lade hi. Kaba mut ba ka tnga ruh haba ka ïeit ïa la u jong u tnga, ka ïeit ïa lade, u tnga ruh haba u ïeit ïa la ka jong ka tnga, u ïeit ïa lade. Te lada ka lehbeiñ, lada ka die ïa u lok jong ka, ïa u tnga jong ka ha ka kti u Soitan, ha kajuh ka por ïa lade ruh ka la die lang. Te dei namar kata ka daw wat nym long phi kita ki kynthei kiba die ïa u lok la jong ha ka kti u Soitan, namar lada phi die ïa u lok jong phi ha ka kti u Soitan, ha kajuh ka por phi la die ïa lade ruh ha ka kti jong u Soitan. Te phi ruh ki shynrang, phi dei ban ïeit ïa ki tnga ki jong phi. Namar lada phi isih ïa ki tnga ki jong phi, phi la isih ïa lade. Bad lada phi ïeit, ka mut phi la ïeit ïa lade. Ka mut da kaba phi ïa ïeit iwei ïa iwei, ka mut phi ïa kyrkhu iwei ïa iwei. Kumta kan long ka longïing kaba suk kaba kmen. Namar kata ai ba phin long ki kynthei kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, kiba dap da ka jingsheptieng ïa U Blei. Bad ka kynthei hi kaba dap da ka ktien ka jong U Blei ka kohnguh ruh ïa la u jong u tnga, namar ka ktien ka jong U Blei, phin da peit Ephesus ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 22, ka ong kumno. Ka ong, te ki kynthei to pynkohnguh ïa lade ha ki tnga la ki jong hi kumba ha U Trai. Ka mut da ka lynti ka jong U Trai phi hap long ki kynthei kiba kohnguh ïa ki tnga ki jong phi. Lait noh lada ki kren ïa kaei kaei ka bym lah long, kaba long shabar ka ktien ka jong U Blei. Lada ka long kumta, phi hap ban ïathuh ha U Blei ba U Trai un pyllait ïa phi ba phin ym leh ïa kata kaba long shabar ka mon ka jong U Blei. Te hynrei haba u kren ïa kaei kaei kaba dei, wat nym long ka kynthei kaba leh pyrshah. Hynrei phi hap ban kohnguh ïa kaei kaba u kren. Namar kam long ïa phi ba phin leh pyrshah ïa u tnga. Bad ka dkhot ba 25 ka ong kumno, na kane ka lynnong kaba 5 Ephesus, ka ong, ki shynrang to ïeit ïa la ka tnga kumba U Khrist ruh u la ïeit ïa ka balang bad u la aiti noh ïa lade na ka bynta jong ka. Kaba mut ka kynthei ka dei ban kohnguh, u shynrang pat um dei ban shim kabu, hynrei u dei ban ïeit ïa la ka jong ka tnga. U dei ban ïeit ïa ka. U dei ban aiti ïa lade na ka bynta ka jong ka. Te kata keiñ kan wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka longïing ka longsem ka jong phi. Phin ïa ïeit markylliang. Te da peit shuh shuh ïa kane ka kynthei kaba bieit kaba bun ktien kaw kaw, ngin ïa peit Proverb ka lynnong kaba 9 dkhot ba 13. Proverb 9:13. Proverb 9:13, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka kynthei kaba bieit ka long kaba bun ktien kaw kaw, ka long kaba bieit bad kam tip ei ei. Te wat ai ïa phi ba phin long ka kynthei kaba bun ktien ka bym tip ei ei. Lada phi sneng ïa ki khun ki kti ki jong phi, sneng da kaba jar jar. Wat nym hala haduh ba ki briew shabar kin ïohsngew. Teng teng lada dei lei ka ïing kaba shong hapoh marjan surok, la ïohsngew lut ki briew, ka mut phi la leit ïa la ka jong ka ïing da la ki jong ki kti. Te wat ai keiñ ïa phi ba phin long kata ka briew kaba leit noh ïa la ka jong ka ïing da la ki jong ki kti. Wat long ka kynthei kaba paw paw palat, ka kynthei kaba byrbaw, ka mut ka long kaei kaei kaba pynjah burom, ka bym itynnad, ka dei ka kynthei kaba bieit. Hynrei ka kynthei kaba stad ka long kaba jar jar. Lada phi don ki khun kiba leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, duwai na ka bynta ka jong ki, shah jingit na ka bynta ka jong ki. Namar ka ktien ka jong U Blei, Ephesus ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumno, ka ong, phi ki khun to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. Kaba mut lada phi long ka kmie kaba stad, kaba phi tip ïa U Blei, automatic kito ki khun kin sa kohnguh ïa phi. Namar lada phim long hi kata ka kynthei kaba tip ïa U Blei, ki khun ki jong phi kin nym kohnguh ïa phi, kumba nga la ong mynne shakhmat ba ngi dei ban sheptieng shuwa ma ngi ki kmie ki kpa, ki khun, automatic ka la long hi. Te kumta ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong ki khun ki dei ban kohnguh ïano, ïa ki kmie ki kpa kiba ha U Trai. Te ba phin lah ban pynkohnguh ïa ki khun, phi hap long ki kmie ki kpa kiba ha U Trai, ba ki kmie ki kpa kiba ha U Trai kim ju long kiba kiew kiew, kim ju long kiba kaw kaw. Lehse don na pdeng jong phi kiba phi don u lok jong phi, lane u tnga jong phi uba buaid, uba khalai. Lane la um dei uba buaid, uba khalai ruh, lehse u don kano kano ka kam kaba bym itynnad kaba u leh, u pynjynjar ïa phi, kaei kaba phi donkam ban leh? Wat ju tim, wat ju tla, namar teng teng nga ïohi ki don ki jait kynthei, u lok tang ha ïing ruh um pat poi bha, tang ha jingkhang u dang poi la phayar da ka gun, la tim la tla, um sngewthuh sngewthaw shuh. Te wat ai keiñ ïa phi ba phin long kiba kum kita. Hynrei long ka briew kaba jar jar, duwai ha khmat jong U Blei. Haba u wan, burom beit, burom beit ïa u. Haba u wan, phi leh kumno, burom beit ïa u, ai ka ja kaei kaei, pynbiang, ïathuh sha U Blei, duwai na ka bynta jong u. Bad haba phi duwai na bynta jong u, shah jingit na ka bynta ka jong u. Wat ju bun ktien kaw kaw. Lada phi bun ktien than kaw kaw, un ong, u ka lok jong nga kaba bun ktien palat, kaba byrbaw palat, ta ka dang ngan leit shang shuwa, ngan sa wan ïeng pat kham shibit. Te wat ai keiñ ba phin long kaba kum kata, hynrei long ka briew kaba duwai, kaba dem khohsiew ha khmat jong U Blei na ka bynta u tnga jong phi. Nga la leh ïa kane na ka bynta u para jong nga, U Blei u la jubab ïa nga. Kan eh aïu ba un jubab ïa phi namar ka shi tnga lei ka don ka bor, namar phim ïa long ar, phi ïa long kawei. Te lada phi long ka briew kaba stad, phi long ka briew kaba dap da ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba ngan ong ïa phi, pyndonkam da ka ktien ka jong U Blei haba phi duwai. Bad U Blei jong ngi u dei U Blei uba burom bha ïa ka ktien ka jong u. Lada phi quote beit, lada phi kren beit na ka ktien ka jong U Blei, phi duwai, U Blei un jubab. Te nga kwah ban ai ïa phi ïa kane ka dkhot Baibl namar ba kane ka dkhot kaba la ai ka jubab ïa nga, bad nga ruh nga kwah ban ai lem sha phi ïa kane. Nga la bat beit ïa kane ka dkhot Baibl, bad haba nga la bat ïa kane nga la ïoh ïa ka jubab. Te ngin ïa peit Isaïah 57, ka dkhot kaba 18. Isaïah 57, dkhot ba 18 ka ong kumno? Ka ong, nga la ïohi ïa ka lynti jong u, te ngan pynkhiah ïa u. Ngan ïalam ïa u bad ngan ai pat ki jingtngen ha u bad ha kiba ïam briew jong u. Nga la sngewthuh haba nga la pule kane ka dkhot, nga ong pleng lada u para jong nga um lah ban kylla, um treh ban kylla, te hynrei lada nga nga mon, U Blei u lah ban pynkylla. Te dei na kata ka daw nga la dem beit, nga la duwai beit na ka bynta u para jong nga haduh ba un da ïoh ïa ka jubab, haduh ba un da lait lut na ki kam sniew baroh khoit. Nga la ju ïathuh ha kiwei pat ki video shaphang ka jinglong ka jong u, ba shibun kiei kiei kiba u la leh, ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, ba nga la duwai ar snem, bad haba nga la duwai ar snem u para jong nga u la ïoh lait na ka jingshah teh, ka jingshah khum kaba u Soitan u la teh kynjri ïa u, kaba ki briew haba ki peit ki ong une u briew um lah shuh ban kylla. Te hynrei haba nga la pynshong nongrim na ka ktien ka jong U Blei, ba nga la bat beit triang, ba nga la duwai, u la ïoh ïa ka jubab. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi ki kynthei, lehse phi don ki khun kiba pynjynjar ïa phi, u lok ba pynjynjar ïa phi, wat nong wad ka lad ba phin ïa khlad noh bad uto u lok jong phi, hynrei long ka briew kaba duwai. Haba phi la sdang ban duwai, lehse phi ïohi, haba phi nang duwai lei ma phi, lehse phi i kumba nang double pynban, namar nga ïohi kata. Mar syn sdang ban duwai i pynban kumba nang jur. Balei ka long kumta? Namar ban pynthait ïa phi ba nang u myntoi ka nang duwai lei i kumba nang jur. Hynrei kato ka dei tang ka test ïa phi. Katba phi nang ïohi ba nang jur, nang pynjrong ki jingduwai. Bad haba phi pynjrong ki jingduwai, duwai beit, duwai beit, duwai beit, wat nym buh pud katno snem. Namar la phim pat ïoh ïa ka jubab, nga nud ban ai guarantee ïa phi ba kan don ka jingïada. Lada phi ïaid hi katba kum ka ktien ka jong U Blei, lada phim pat ïoh ma kane ka jubab ruh, U Blei u don kata ka ban ïada na ka bynta u lok jong phi, na ka bynta ki khun ki jong phi, bad ha ka ïa kaba biang un sa pyllait ïa ki khun ki kti ki jong phi bad ïa u lok jong phi na kano kano ka kam sniew kaba ki ju pynjynjar ïa ka jingim ka jong phi. Te long ka briew kaba jar jar, wat ju bun ktien kaw kaw. Namar teng teng ka briew ka pyrkhat, oh, da kaba nga bun ktien, da kaba nga kiew kiew kaw kaw, kine kin sa kylla, hynrei em, kata kan ym long. Hynrei da kaba phi ïathuh sha U Blei, phi dem khohsiew ha khmat jong U Blei, phi ïam ha khmat jong U Blei, kata kan wanrah ïa ka jingtei pat ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Bad da kaba phi burom ïa ka ktien ka jong U Blei, phi sheptieng ban leh i pop i barit barit ruh phi sheptieng. Teng teng lehse phi bakla ha ka jingïaid lynti, pan map noh kloi kloi. Bad dei kata kein kaba lah ban kyrkhu ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Te ngin ïa peit shuh shuh Proverb ka lynnong kaba 31, ka dkhot ba 11, 12. Proverb 31, dkhot 11, 12 ka ong kumno? Ka dkhot kaba 11 ka ong, ka dohnud u tnga jong ka ka shaniah ha ka, te un ym kyrduh jingmyntoi. U briew hi uba ïoh da kane ka kynthei kaba bha, ka kynthei kaba tip ïa U Blei, kaba sheptieng ïa U Blei, un ym kyrduh jingmyntoi. U shaniah ïa ka namar ba ki briew hi kiba ïeit shisha ïa U Blei ki ïoh ïa ka jingshaniah. Nga ainguh ïa U Blei ba bun ki briew ki shaniah bha ïa nga ruh, namar balei? Ba nga ïeit palat ïa U Blei haduh katta katta. Bad da shisha nga long ka jingmyntoi sha kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Te ka tnga ruh kaba don burom, ka tnga kaba ïeit ïa U Blei ka long ka jingmyntoi ïa u tnga jong ka. Namar kata long phi ki kynthei kiba bha, kiba stad, kiba tip ïa U Blei, kiba sheptieng ïa U Blei, ba phin long ka jingmyntoi ïa u tnga jong phi, phin long ka jingmyntoi ïa ki khun ki kti ki jong phi, ki marjan ki jong phi, ïa ki para bangeit ki jong phi. Ai ba phin long ka jingmyntoi. Kane ka dkhot kaba 12 ka ong, ka leh bha ïa u te ym kaba leh sniew baroh ki sngi ka jingim jong ka. Ka kynthei hi kaba bha ka leh bha ïa la u jong u tnga. Nga la ju ïohi bun ba teng teng ha ka por ba u lok u dang eh u dang san, u dang lah ban kamai bha. Nga i kynthei ki leh bha, ki burom bha, hynrei ynda ki la pang, ki la shitom, kim lah shuh ba kin ai, ki sdang ban lehbeiñ bad ki sdang ban beh sha ïingkur. Bad haba kito ki ïingkur ruh lada don ki bym treh, lada ki ri makna ha ïing ruh ki lehbeiñ. Kim leh bha, te hynrei ka kynthei kaba bha kam ju long kumta. Lada phi long kumta, ka mut phi la pynjot da lade ïa lade, te wat nym long kumta. La ha ka por ba u khlaiñ, ha ka por ba u pang, ha ka por ba u don jingtrei, ha ka por ba um don jingtrei, ka jingïeit ka jong phi ka dei ban ïai thymmai beit man la ka sngi, kumba ka jingïeit ka jong U Blei ka ïai thymmai na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Kata ka dei ka kynthei kaba stad. Da ka jingïeit kaba U Blei u la ïeit ïa phi, da kata ka jingïeit, ïeit ïa u tnga jong phi man la ka por, man la ka sngi. Wat nym long kata ka kynthei kaba ïeit tang ha ka por ba ïoh ban ai pok pok. Ha ka por bym ïoh shuh ban ai pat isih ïa la u jong u tnga, kata ka long kaba bakla shibun, bad kata phi pynjot da lade ïa lade. Wat nym long ka kynthei kaba kum kata. Bad phin da peit Esther ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20 ka ong kumno. Esther ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20, ngin ïa peit tang kane ka lain kaba kham hapoh, ka ong kumno: Ki kynthei baroh kin ai burom ïa ki tnga jong ki, la kiba khraw bad kiba rit ruh. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai, ka ong kumno, ka ong ba ki kynthei ki dei ban burom ïa ki lok ki jong ki, la ki dei kiba rit kiba khraw ruh. Hynrei teng teng nga la ïohi ha kiba bun, ngam ong ïa baroh, hynrei ha kiba bun nga la ïohi ba ki kynthei ki kham burom tang ïa kito ki shynrang kiba kham heh spah. Hynrei kine ki bapli kiba shu kamai mynsngi, kiba shu trei sngi, kiba dei tang ki mistri, ka mut kim leh bha. Kim burom, kim ai ka burom, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba dei ban burom. Ka kynthei ka donkam ban burom ïa la u jong u tnga, namar kata u mat dei tang u daju ruh phi dei ban burom. U mat dei tang u mistri ruh phi dei ban burom, bad lada phi burom, ka mut phi burom ïa U Blei, phi sheptieng ïa U Blei, phi burom ïa u lok jong phi, U Blei un kyrkhu ïa ka longïing ka jong phi. La u lok jong phi u dei tang u daju ne, la u lok jong phi u dei tang u mistri ne, un wanrah ïa ka jingkyrkhu ka ïing ka sem ka jong phi, un pyllait na ki jingpang, un pyllait na ki jingshitom. Hynrei lada phi long pat kata ka briew kaba nang ban burom tang ïa kita kiba heh spah, ka mut kata ka long kaei kaei kaba bakla. Ka long kaba bakla shibun, namar kata wat ai ïa phi ki kynthei ba phin long ki kynthei kiba bieit, ki bym tip kumno ba phin leh. Hynrei mynta ka sngi phi la tip lyngba kane ka jinghikai, te la ki lok ki jong phi ki long kiba kumno kumno ruh phi donkam ban burom ïa ki. Wat nym long kato ka kynthei ka bym burom. Lada phi dei lei ka kynthei kaba shong ha ïing, nga kwah ban ong ïa phi, wat nym shah ïa u lok jong phi ba un trei ïa kano kano ka kam jong ka kynthei, namar ka long kaba i lehraiñ, kaba i paw bieit. Lada phi dei baroh arngut kiba ïatrei lang, te ngam ong ïa kata. Phi hap ban ïa sngewthuh jingmut lang baroh arngut shi lok. La ka dei ïa phi ba phin buh da ki nongtrei ne phin ïatrei lang ne, kata ïa sngewthuh hi ma phi arngut. Hynrei lada phi dei hi ka kynthei kaba shu shong ha ïing, shuwa ba u lok un wan, phi dei ban pynbit pynbiang lypa kiei kiei baroh khoit. Namar nga la ïohi ki paralok ki jong nga ki ong, "Oh, nga te nga enjoy bha namar u lok jong nga ba smat, da u wan na jingtrei u sait sa ka tiar, u shet sa ka ja, sa kaei kaei." Te kata kan ym lah ban wanrah ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem ka jong phi da lei lei ruh em. Namar balei u trei? Namar ba phi shu shong beit baroh shi sngi ha ïing, hynrei phim lah ban pyndep ïa ki kam ki jam, um banse ban un trei. Namar balei? Don ki jait shynrang ki bym lah ban shah ban peit ïa ka jingjaboh. U trei. Hynrei phi wat nym long kum kata ka kynthei. Haba u wan da tyrwa ka sha kaei kaei. Haba u la wan na jingtrei, lada dei lei por tlang pynbiang lypa ka um sum kaei kaei. Phi dei ban tip kaei ka jingsngewtynnat ka jong u. Phi dei ban leh bha ïa la u jong u tnga, kan wanrah ïa ka longïing ka longsem kaba sngewtynnat, ba u lok jong phi mar syn wai na jingtrei un ym kwah ba un leit ban shang makia shano shano, u kwah ba ban wan wut wut sha ïing. Namar balei? Ba don ka tnga kaba stad ha ïing. Ym dei ka tnga kaba bieit. Ka tnga kaba bieit ka shang makia shane shatai. Nga sngewthuh ïa kata haba nga wan sha ïing, lada ym don briew ha ïing nga thait. Ngam hun ka mynsiem, ngam jah thait. Te phi ruh ki kynthei phi dei ban shong khop ha ïing. Phim dei ban long ki kynthei kiba shang makia shane shatai, lait noh tang ha ka por ba phi leit la ka kam kaba phi donkam, ta ruh phi dei ban da ïathuh shuwa. Kam dei ïa phi ba phin leh lyndet ïa la u jong u tnga, te u tnga jong phi un long uba dap da ka jingkmen barabor. Ym dei ba phi la shah teh shah khum ha u, hynrei kata ka dei ka burom ka jong phi, kata ka dei ka kynthei kaba stad, ka kynthei kaba don burom, ka bym ju shang makia shane shatai, kaba pyndep ïa ki kam ki jam. Namar lada u lok jong phi u la wan na jingtrei, lada ka ïing ka khang, un ym jah thait da lei lei ruh em, nga sngewthuh bha ïa kata. Namar kata long ka kynthei kaba stad, long ka kynthei kaba smat, long ka kynthei kaba burom ïa la u jong u tnga. Namar lada phi nang ban burom ïa la u jong u tnga, ka wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka longïing ka longsem ka jong phi. Wat nym long ka kynthei kaba shu shang makia shane bad shatai. Hynrei ngin ïa peit shuh shuh kane ka dkhot kaba 29 na kane kajuh ka lynnong kaba 31 ki Proverb, ka ong kumno: Shibun ki kynthei ki la leh bha, hynrei pha pha la leh palat ïa baroh. Ai ba u tnga jong phi un ong ïa kane ka ktien. Haba u leit shano shano ruh un ym ïohi ki dur bha briew da lei lei ruh em, un ïohi tang ïa phi hi. Namar balei? Ba u ïohi ïa ka burom ka jong phi bad ym don dur bha briew kaban paw ha khmat jong u. Kan ym jia ka jingklim ka jingïaphet lok kaei kaei lada phi long ka kynthei kaba bha. Namar ka kynthei kaba bha, mynstep ha u lok u mih na ïing ruh kan nang ban aiti u lok ha ki kti ki jong U Trai, kan nang ban aiti ki khun ha ka kti ka jong U Trai bad ki kynthei nongwei kin ym lah ban ktah kti ïa u. La u Soitan u wad kita ki buit ki lad ban pynjah burom hynrei un ym lah da lei lei ruh em, namar phi long ka kynthei kaba stad kaba nang ban aiti ïa la u jong u tnga ha ka kti ka jong U Blei. Shuwa ba un mih, mynmiet haba u wan ïa ki khun ki kti ruh phi long kaba nang ban aiti ha ka kti jong U Trai, la kim pat kylla ruh nga kwah ban ong ïa phi kan don beit ka jingïada. Bad kane kaba bud ka ong kumno, ka jingitynnad ka long kaba shukor bad ka jingbhabriew ka long kaba thala, hynrei ka kynthei kaba sheptieng ïa U Trai kata kan ïoh ïaroh. Ka kynthei kaba sheptieng ïa U Trai kata kan ïoh ïaroh, na U Blei ruh ïoh ïaroh, na ki briew ruh ïoh ïaroh. Teng teng ki don ki kynthei kiba ong kumno nga la leh bha ïa u lok jong nga, nga la burom ïa u, ïa kiaw ïa kthaw ruh nga burom, hynrei ngam ïoh jingsuk haduh mynta. Lada ka long kumta nga kwah ban ïathuh ïa phi ka dei ba phi burom tang ïa u lok jong phi bad ïa ki bahaïing ki jong phi. Ki bahaïing ki jong u lok jong phi. Phim shym la burom ïa U Blei. Lada ka long kumta te ka long kaba sngewsih. U Blei un ym lah ban shah lada phi kham ïeit ïa u lok jong phi ban ïa U Blei. Hynrei phi dei ban ïeit shuwa ïa U Blei, dei ban sheptieng shuwa ïa U Blei, bad da kata ka jingïeit ka jong U Blei, bad da kata ka lynti ka jong U Blei kaba U Blei u la batai ha ka ktien ka jong u ba ngi hap ban burom ïa u lok jong ngi, ka mut ka dei kata keiñ kaba wanrah ïa ka longïing ka longsem ka jong phi kaba la tei pat. Ym dei ba phin burom palat ïa u lok hynrei ïa U Blei phim kynmaw. Jingïaseng ruh ym ju leit, Baibl ruh ym ju tip ban pule, ka mut kata ka jingburom jong phi kan ym myntoi. Lehse la phi ïoh makna ka spah ka phew ruh hynrei ka jingsuk ka jingkmen te kan ym don ha ka longïing ka jong phi. Lada phim tip hi ïa U Blei te ka jingeh ka long shisha ha ka jingim ka jong phi. Namar kata long phi ka kynthei kaba sheptieng shuwa ïa U Blei, bad da ka jingsheptieng ïa U Blei, sheptieng ïa u lok jong phi katba kum ka ktien ka jong U Blei. Bad ki briew ki ju ong ïa kane kawei ba u shynrang u long u khlieh. Kata ka dei ka jingshisha, ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata ba u shynrang u long u khlieh jong ka longïing ka longsem. Hynrei ki briew pat ki ong ba ka kynthei pat ka long u ryndang. Te ki briew ki ju ong ba kat shaba phai u ryndang shata ka khlieh ka phai. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ba long phi kita ki kynthei kiba pynphai ïa u lok jong phi, ïa u tnga jong phi sha kaei kaei ka lynti kaba bha, ym sha ka lynti kaba sniew. Wat nym long kumba long ka Im, ka Delila, ka Sara, ki la pynphai ïa la u jong u tnga sha kawei pat ka bynta kaba kim dei ban pynphai. Long phi ka kynthei kaba stad kaba lah ban pynphai ïa u lok jong phi na kaei kaei kaba sniew sha kaei kaei ka jingbha, hangta keiñ yn sa tei pat ïa ka longïing ka longsem ka jong phi, bad hangta yn sa shah ïaroh na U Blei ruh bad na ki briew ruh. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka jinghikai. Te nga kwah ban ong ïa phi wat nym buh pud. Lano phin ïoh ïa ka jubab, hynrei sdang beit ban shakri ïa U Trai. Phi ïohi ba ym pat ïoh jubab, ïai bteng beit. Lada phim pat sngewthuh bha, wat haba nga la batai bniah ruh phi lah ban phone ïa nga, ngan batai shuh shuh kham bniah ruh. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu, te long kiba ïaineh ban duwai na kawei ka por sha kawei ka por haduh ba phin da ïoh jubab. Lada phim pat ïoh jubab, kan don hi ka jingïada. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai.